Yoroi try, sesin pat ngai kuble pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ka jong uji su. Te ngapan map na pi baro ki parlo ki jonga, ki balaya up ya ka kubor ka bangan yo banwan ra shapi. Te hre ngam tip ka e ka baja, namar kadang de ka sin ka baning pong hi, ka ba habang ala upload ya ka video hre kam chem la long. Marsin ka la tarik hi, marsin mi hi ka sni utrai, ngala upload. Hre onda la deb, da ngapet kam long. Te ngala lep yang da kawai, da ngala da kawai ru kam chem la long. Te ngala lut no kanen, te ngala duai ba ngala pa duai ru ya ki kat tu kat ne ki badon ki contact number jonga, ki bala pet ya ka tu ka video ka ba kam long. Te nganget lang ba ki jing duai ki jong pi, nget kane ka ba ngala le pat mentang nget kan long bat kan wan ra ka jing kurku, ya pi lang ba ka ni ka kubor. Te ka jing hi kai ka ba ngala wan ra shapi ha ka ni ka sngi, kadai kanika pharshi ki shiphew ngut ki Thei sotti kabang ala penchong nong rem na kanehi ka benta Matthias kal nong kabang arpusan kadkhot ka baning kong ter te ngine pet ya ka ktien ka jong ublay ayu ka bible ka ong ka ktien ka jong ublay ka ong onda kumta ka hima ki bneng kan long kum ki shiphew ngut ki Thei sotti ni iba ujisu jongi uju pendan kambah da kanika pharshi ka ikadaw ka ba penlong yo ujisu ba unkren da ka pharshi kadaw ka long ba ukren da ka pharshi knang ba ngi kum ki khon kristan ki balong ki khon ki jong ungin snotho ya ka ka ba ka tien ka jong ublay ka kren kat ba ki khon ki jong ubam man pat kin nam snotho ya ka ba ka tien ka jong ublay ka kren dei na kata kadaw ba ujisu ukren da ka pharshi knang ba onla ban penya pher hapdeng ki khon jong ubam man bat hapdeng ki khon jong ublay te kini ki khon ki jong ubam man habangi kum ki chakri ki jong utrang la pen snotho ru hanrei kimla ban snotho dei na kata la penya pher daka ba ujisu upendan kam daka pharshi kat ba kini ki khon ki jong ublay pan la ki long makna ki tu ki bom pat la ban champang ya ka tien ka jong ublay hanrei habangi pat kum ki khon ki jong ublay ngi pat kum ki chakri ki jong ublay habangi ai ka jing kren lang ba ka tien ka jong ublay habangi pensyai kamut ki jing perkhat ki jong ki long ki basyai bat ki snotho ya ka ba ka tien ka jong ublay ka kren pat leng ba ki chakri ki jong ublay amen dei na kata kadaw ba ujisu ukren da ka pharshi bat ban pen scam ya kata ngini pet be na ka tien ka jong ublay Lucas kal nong ka ba pra ka khot ka ba khandai ngini pet ayu ka bible ka ong kisin ran jong u te kila ye kli yo u kene ka pharshi kala mut ayu u te ulo ong happy ken u te ulo ong happy ken la ai ban tip ya kamayan ke hima ublay henrei ha ki wei pat ha ka pharshi ba haba ki yo i kin yo i bat haba ki yo sngew kin sngew shempang tika ting ka jong ublay kala pensyai shushu kala kran syai ba hangi ki khon ki jong ublay la ai kamayan bangin sngew tho ikak tin ka jong ublay de na kata kadaw ba wat haba Shibon la kren ka pharshi ru ngi kum ki chakri ki jong uturangi yo ek ka jing mayan ka bakin jablay bat ngila pat ban sngow tho shapi bat haba pi long pat ki khon ki jong ublay pi sngow tho haba ngi ngila pen sngow tho hari ki khon ki jong uman ki jong baman kim sngow tho bat teng ki wo daw ki wo nyaru namar ba la ka dum yaki de namar kata la kren khna ka pharshi ban la ban penya pher haba deng ki khon jong baman bat ki khon ki jong ublay amen te nilai kran bon sien chapang kanika ka pharshi ki hima ki beneng te kumbang ala ju ong na kawai ka por baka pharshi ka hima ki beneng ka thau ya ka beneng ka thau ya kata ka jingsuk ka jingkmen ka baha beneng omdon ka nu ka jing jar retang ka jingsuk bat ujisu ukren da kanika pharshi khnang ba ngin sngow tho ba ublay ukwa ban ai kata ka beneng yangi nadu nang ne na khndaw
Bawat hapedeng ki jing tenju ki bangi ya lenti hakan ka perthai henrei ni yo pat eka jing job bad habangi yo eka jing job ka bamut ni suk ni kemen ngim don jing khuslai bad hawan ki jing bagi jing ele bagi jing tenju ni long kita ki nong job ka bamut ni mat eka beneng nadu nang ni na khendau Tiu jisu hang ni upendon kam da kan ka pharshi ki shiphew ngut ki Thei sotti tingin ye pet kum no ba phin yo ya ka ka hima ka jo ublei nadu nang ni na khendau ka ka ba pidon kam ba phin le ngin ye pet kat ba kum ka ni ka pharshi ka bo jisu ulak keren ni pet ka bible ko ong kum no ka ong onda kum ta ka hima kibneng kan longkum ki shiphew ngut ki Thei sotti ki ba haba ki la shim ya ka sharak jongki ki la ya mi no ban letan ya unong let kurim ban letan ya unong let kurim ka kren ya utrai jongi ujisu te bangin la bantan ya unong let kurim ubolong ujisu chaga jing ka jongi knang bangin yo ban mat ikata ka bneng nadu nang ne na khendau kam dei yangi bangin tan ya u da ka bor Henry lara phi kwa bantan ya u chaka jing ka jong phi hablong kita ki brew ki batan ya u da ka jing haba phi puli ka tien ka jong u ble puli da ka jing puli da ka jing kemen mat puli tang ban yo nong lani puli tang ban pendap ya kan nyam ka rukom ba haba phi ruai phi ya ro ru phi ban ruai da ka men sim ba ro ba da ka do nu ba ro ka ba mot phi tan ya utrai Teng kum tu haka por phi ruai phi singot ho ka don ka jing ram ka don ka jing troi ka tu ka mot phi ta ni utrai sha ka jing ka jong phi da phi duai ru phim dei ban chu duai tang ban pindap ya kan nyam ka ru kom henrei duai da ka man sim paro ba ka do no paro ka mot ba phi la ta ni utrai sha ka jing ka jong phi ba la da phi la ban ta ni u jisu sha ka jing ka jong phi ka mot na du nang ni na khndo phin mat ya ka ka beneng ka ba ublei ukwa phan ai hangi dei na ka ta daw Bula pa utrai jongi shakani ka perthai bangi ne yo pat ya kabneng nadu nang ni na khendau kumba ula thmuhi nadu ka kper eden ba ka embat adam ha ko por ki yo ban mat ya ka jing suk beneng hatu hapo kanan o map yenga hatu hapo rik hapo kper eden ten rei leng ba ka pop jong ka embat adam pan kala penlong ba ngila do no ekata ka jingsok ka ba hapo eden te henrei leng ba jisu pat ngi yo biang pat ya kata ka eden da ka ba ngi le ya kata ka mon ka jong ublei bat ka kata ka ba ublei ukwa ban ayangi ya kata ka hima ka jong u nadu nang ni na khendau dei na mar kata ka taw tan yo jisu da ka jing amen ini pe chuchu ayu ka bible ka ong san ngote ki san ngut te na ki la long ki ba start but san ngut ki ba bit san ngut ki la long ki ba start but san ngut pat ki la long ki ba bit te ai ba mangi ba ro ngin long ki ba start ki ta ki Thei sotti ki ba bit ha ba ong Thei sotti phi de ban sngo thu ya kani ka wei phi ki shin rang wat nom prakhat ba kani ka khubor ka dei tang na ka banta ki kin thai han re kani ka pharshi bat kani ka Thei sotti la shuring dur da ka Thei sotti han re ka jingmut jong kani ka pharshi ka pamut ka man sim kin thai bat shin rang ka man sim jong ki kin thai ka man sim jong ki shin rang ka dei kani ka jingmut jong kini ki Thei sotti te kum bangala hikai ha ka ka wei ka jing hikai ka bangla hikai shapang ka kin thai ka bastat te ka mot ba phi ha ban long ki kin thai ki bastat da ka ba phi shep tieng ya utrai phin long ki te ki Thei sotti ki bastat ki ba ka jing ka pan sngo ba hai u ka ba sngur kum bangal a shi bon ki jing hikai te phin long ken ki te ki Thei sotti ki bastat wat nam long ki te ki Thei sotti ki ba be na mar ni pet ayu ka bible ka ong shu ya ki Thei sotti ki ba be bat ka ting ka jong ublai ka ong ki ta ki ba bet habai ki la shim ga sharak jong ki kim shim la shim ru ik pnyang lembat ki kini ki ba bet habai ki la shim ga sharak ka jong ki kim shim la shim ru ik pnyang ka jong ki ngan ai example khnang ba phin singo tho menta udon uwei ubriu ubala ya lap bat uta unong ya lap ula ya lap kumne balada
Pi pediang yo utrai Jesu ha ka jing em ka jong pi pin yo mat e ka jing em bam chukut. Ban uni unong ya lam ulaya lap bau Jesu ulong kalenti ban le chabeneng. Bat kini ki the sati ki ba bit pat ki de kita ki ba haba ki la yos ngau ki ta ka kubor ki la long ki ba la kloi ban pediang no kum to yo utrai sha ka jing em ka jong ki. Teh rei ha ka ju ka por kim shem la shim pat ya ka pniang ha ka jing em ka jong ki. Tik kam don jing mentoi ai ru em ba la da pithiet ya ka sharak pat phim don ya ka pniang. Ha ba pithiet ya ka sharak pi ha ban thiet ru ya ka pniang. Namar klem ka pniang ka sharak kam don jing mentoi ai ru em. Tila da pila shim ya Jesu sha ka jing em ka jong pi pila IT ya la de sha Jesu. Han rei pi IT tang ya ka kerteng ka jong pi. Ka ba mon kalong ka ka bale no ka ta ka jing em ka jong pi. Kata ka syarak ka baklem pniang ka bamot ka jing em ka jong pi ka baklem ka tien ka jong ublay. Ka pniang ka thawi ka jing pinsle. Ba ka jing pinsle ni yo da ka bangi puli ya ka tien ka jong ublay. Kini ki thei sati ki babit ki la long lak loy ban pediang yo Jesu ha ka jing em ka jong ki henrei ha ka ju ka por kim shem lap diang pat ya ka tien ka jong ublay. Ha ka ju ka por kim shem la le pat ya ka tien ka jong ublay. Namar ki don ru ka tu kat ne ki briu ki ba pule ka tien ka jong ublay. Henrei wat ha ba ki la pule ka tien ka jong ublay henrei kim shem la le. Kita ru ki de ki thei sati ki babit. Namar ngi I usaitan haba ula penchoy u Jesu ula penchoy na ka tien ka jong ublay ka bamot usaitan utip bahai ka tien ka jong ublay henrei kam mentoy tang ba penchutip la da phim shem la le pan. Haba pila puli ya ka bat pila le ru ka bamot kata pila pediang lang ya ka pniang ha ka jing em ka jong pi. Henrei gini ki thei sati ki babit ki la shushim tang ya ka syarak ba ya ka pniang pat kim shem la shim. Te kam long ken ka jing mentoy ha ka jing em ka jong ki. Namar ka syarak ka baklem pniang kam don jing mentoy ai ru em. Namar kata lada klem ka pniang ka bamut piyat ha ka jing dum. Haba piyat ha ka jing dum ka mut ka jing em ka jong pi pidap ta ki jing jinjar sudah. Piyat pin ur pin ham. Shu ai example menta lada ha ka por men met. Don light. Ka light ru don. Uklur rum don ubnai rum don kamut hapedeng jong ka jingdom lada pi yat pin ur pin ha pin mensaw but kanu kalenti ka pi juya ha ka por men sngi han re ha ka por men met hapedeng ka jingdom jong ka met lada pi yat ka bamon ka don ka jingma ka ap ka jingma but pin yo I but ka don ru ka jing shep tieng. Dei namar kata kadaw ki thei sati ki babet ki long kita ki balap diang ya Jesu ha ka jing em ka jong ki henre kim shem lap diang ya ka tien ka jong ublay ka balong ka pniang ban long ka jing shai dei namar kata kadaw ba ka jing ma ka ap ya ki ha ka jing ya lenti ka jong ki bat ki ju ur ki ju hap na ka wai ka por sha ka wai ka por namar balai namar klem don pniang ha ka jing em ka jong ki. Shisin bom don pniang ha ka jing em ka jong ki ya hapdeng ka jing dum dei namar kata kata ki mensiem ka jing ki mensaw ka jing long mensiem ka jong ki namar balai namar ba ki ya hapdeng jong ka jing dum hare wat ai pi ba pi pin long kum ta pi hap ban don ne ka tien ka jong ublai ha ka jing em ka jong pi namar lada phim shem la pdiang ya ka tien ka jong ublai pi pdiang tang ya Jesu ka bamon phim shem la ai bam yo trai jongi ubodon hapo jong pi kamut pi pin sha thangan yo u ti unom la ban chong sa bat pi henre un mi no na ka jing em ka jong pi na mar ka tien ka jong ublai ka kren shai ba utrai jongi ubam jing bam komba pi thangan komba pi besai ka met ka jong pi haban besar u utrai jongi bat ngini pet ka jing bam ka utrai jongi ubam ngini pet na ka tien ka jong ublai ngini pet yo anis kal nong ka ba sao du khat lai sao. Ayo ke Bible ke ong. U Jesu ula ong haki. Ke jingbam jonga ke long ngan yo le ya ke mon ke jong uta. U balap hak yang ngabat bangan yo pendep ya ke kam jong u. Pi
Kak ting ka jong ublay ka ong baka jing bam ka jong Jisu ka dai ban yo ban le ya ka mon ka jong ublay ban pendep ya ki kam ki jong u. Ki kam ki jong ublay. Ka ba mod ba lada ka e ka mon ka jong ublay. Ka mon ka jong ublay ka long ba pin bam ya ka ting ka jong ublay. Ka mon ka jong ublay ba ha ba pila bam ya ka ting ka jong ublay pin pendep ya ka e ka bala tho ka ting ka jong ublay. Pendep ya ka kam ka ba ublay ula bu ula kamti hangi kom ki kon kristan. Kata ka de ka jing bam ka ba utrai jingi ubam te haba pilap diang ya u ha ka jing em ka jong pi haban puli ka ten ka jong blai pi haban le pi haban pendap ya kata ka bamot pile special ya u pi ai bam ya u Henry la pim ai bam ka bamot un mi no na ka jing em ka jong pi bat kata ka jing em ka jong pi ka long ka ba jinjar bat pin om yo ban mat ya kata ka bneng na du nang ni na kendo amen jadi pe chu ayu ka bible ka ong Henry kita gi bastad kila shim ya ka pniang haki kulpi jongki bat ka syarak jongki Henry ki ni ki bastad kila ya shim ya ka kulpi bat ya ka syarak ke e ka jingmut jong ka kulpi ka de ka tu ka top ka bahe ka baki briu ki ju pelang ha baki pelang hang to Panda ka por baki don kam ya ka ki yo ban pendon kam nang to ban tong nang to ki ju pelang ha kata ka kulpi de ha ka di ka benta kamut ka ni ka top ka bahe ka thau ya kata ka top ka ba on pendap ya kata ka pniang ha ka di ka kulpi bat ka e kata ka kulpi ka ba kinjaman siem ka de ka do not ka jongi ka ba ngi ha ba ngi lap diang ya Jisu ngim dai ban pdiang ya u tang na ka shintur ka jongi henre ngi ha pan IT ru ya ka do not ka jongi sha u ha ba pi IT ka do not ka jongi sha u ka ba mot ha ba pi puli ka tien ka jong ublai pi pelang ha ka de ka kulpi ka balong ka do not ka mot kan lang bat pin la ban pendan kam nang to man la ka sngi kumba kasyarak haba ka pniang kalalot haban tong ban peliu biang ka bamut ha ka jing em ka jongi ngi don kam ya ka tien ka jong ublay bakan long ka jing shai man la ka sngi kata ka de ka jing mut jong ka ne ka kulpi ka bangi haban pendap ya ka tien ka jong ublay ha ka de ka kulpi ka balong ka do not ka jongi Namar la dangim IT ya ka donut ka jongi sha utrai wat habangi la puli ka Bible usaitan uwan ban rong no e kitu kiktien barok khoj ba piklet no Handai da ka ba pi IT pat ya ka donut ka jong pi sha ublay haba pi puli ka tien ka jong ublay ka mo ka tien ka jong ublay pi yo ban pelang ha ka to kulpi ka balong ka donut ka jong pi bat man la ka sngi pi yo ban peliu ha ka to ka syarak ka bamut ha ka jing im ka jong pi Piyo ban peliu jing mot dala de yala de haba wan ki e baro khoj piyo ban yakran bar ki jing mot ki bakin jaman sim ki jong pi namar bakak tin ka jong ublay ka don ha ka do not ka jong pi ka ba pi la pelang namar kata ya ka do not ru haban IT ba pin IT tang ka kerteng ka jong pi sha utrai hisien ba pi don ka ni ka kulpi ka ba dap da ko pniang ka ba mot pin kurdu jing shai Bat haba syai kamut piyo ya kata ka beneng nadu nang nina kendau namar pitip ka don ke ei. Hasuwa jong pi ka don ke ei shadien jong pi. Ke ei ka banja pitip lot na dong syadong namar balai ba piya ha ka jing syai. Bau setan la uwat kilat kilenti ban yo an pensyoy ya pi henre namar ba pi syai ki jing mut ki jing perkan. Ki kam jong usetan ki haban pet sya jingai namar usetan ule rai man pau ha ka ba syai uju pau ha ka badum. Day nakatakadaw ba nga soong yipi ba kitu itay sati ki ba bed ki ba yan hapadeng ka jingdom ki don hapadeng ka jingma namar usetan ujumi ha ki jaka ki badom tila da pilong ki briu ki ba sa ha ka jingdom ki bom don ka pniang ha ka jingem ka jongpi ka bamut usetan uyo be ban le kai ka jingem ka jongpi uyo be pinjot an prai ka jingem ka jongpi day namar katakadaw pim yo ya ka beneng nadu nang ni na kendo Kumta ai baka do not ka jong pi kan long ka bala IT no show try ba ba pi puli ka tien ka jong ublay kan pelang ha ka ta ka kulpi ka balong ka do not ka jong pi bat nang ta pin yo ban pliu ha ka jing em ka jong pi man la ka sngi bat ka jing em ka jong pi kan long ka ba shai bat ha ba ka shai ka jing em ka jong pi pin yo man ik ta ka beneng na du nang ni na khendeu amen tini pe chu chu ayu ka bible ko ong
Habau tau nong let kurem ula pentut kilaya samthia baro bat kilaya yo thia. Habau Jisu ula pentut. Unong let kurem kathau yo Jisu jongi. Habau Jisu ula pentut banwan kilaya yo thia hanre ke e ka banga kwa bat ong ye pi parlo ki jonga baro kwat. Wat nom long kita gi ba yo thia. Lau Jisu jongi ukloi ne uslam wat nom long ki ba yo thia namar ki ba bon ngalayu i ha ka por jong ka revival. Ki ba bon kilaya ke na ka ba yo thia. Bat ki bom julet chaying mani kila sedang ban let hanrei kila perkhat ba kumtu hi Jisu unwan no bat kila don kat to kat ne ki nong yalap ki balawan ban ajing hikai yangi ban yalap yangi ba don kam chu ban let school don kam chu ban ya tre ban ya kta don kam chu ban ya thep vot don kam chu ban ya thep kapisa habang nama Jisu ulade ban wan no hi kumne bat ngiru ngila yo kongu ikata namar bangi sheptieng yo ngi haban let chedu jok la ya pen pep skolot iki para ki jongi barokon hadre haba Jisu ulat tut banwan ki babon kila yo thia biang sa hisin pat hadre ngai ngu yo blai ban nadu katu ka por hi ngila sedang ban ya wat yo blai pat ka yeng ka jongi nadu katu ka por hi kila sedang ban wat yo blai pat ngem shem la phai dien chu nadu katu ka por Hoi kaslam ka jinya lenti ka jongi hak to kapor na marba kibon kinong yalam bakla kim don kita ki balaya lam yangi hak lenti ka badai henre umunsim ublay ulayo ban yalam pat yanga da ka bang wat yo ubat om shimla don breu manu ban wan man yarap yanga henre dai umunsim ublay hi ubalaya rap pat yanga bangan yat na kalega lenti bat habangala yat ngadas ngau bah e ban ya tholut ya phi ya kalenti kumno ba phide ban yat Den ak takadaw nga dapat tay beniak baha nga hikay beniak baha yapi kena ba pinsuk baha ba pinyat lenti namar nga sngutu baha ka jinyat lenti ka jonga nga slam namar omdan mano balaya lam lenti nga Henry umensim ba kuy ulaya lam nga baha ulaya lam nga da kata ka lenti ka ba ulaya lam nga da kata ka lenti ka jong umensim ba kuy nga kwa ban yalam lang yapi kenang ba piru pinsuk banyat lenti Kiba buon kilaya paidin no namar ba Jisu ulas slam banwan Kajing pentut kajong utrai kadai ba utrai udang i jaka perthai udang kwa ba baro kinya kela ka bamon Handai ki ba bon haba Jisu ula pentut kilaya yo thia biang sa hisin Handai lada don na pedeng jong pi ki ba haduk menta pi dang yo thia ki no bat on na pi laki wat nom yo thia biang sa hisin pan long pi kita ki ba pet ngor la Jisu jongi ukloi ban wan ne la uslam ban wan ne long kita ki ba pet ngor wat nom long ki ba yo thia ki ba sho sam thia la ukloi la uslam ru wat nom yo thia namar ki ba bon ki la yo thia namar ba ki yo iba Jisu ula pentut ban wan namar na do kapor jong apostol Paul ki tu ki briu ki la perkhat ba Jisu wan no kumne haba Paul ula ya tho shapang ka jingwan arsin ka jong trai Handai haba utrai ula pentut banwan ki bon ki paidin no handai pi wat nom long kita ki ba paidin handai to long kita ki ba ya chaprang la uwan ha kanu ka poru long pi kita ki ba pet ngor ba toy ni pet shushu ayu ka bible ka ong Henry menshi teng sin ya la long ka jing perta hakmi lawan unong let kurem to mi ban let tan yo u balai ka tien ka jong blai ka ong menshi teng sin ya unong let kurem ulawan Kadau kalong menchiteng senya kadi kapor ba kibriu baro kidang yo thia ka babon ha kapor ba pimpoi perkhat ha kata kapor Jisu unwan kum ha kapor kasngi kisngi jong unowa kibabon kilayar ke unowa kibabon kimshem langet te henry kendet kensan kala urlong ik e ka ba ublai ula depan kren ha unowa Ti hangiru kakti ka jong ublay kala depan kren ni ka jingwan arsin ka jong utrai ti ha ka por bampoi perkhat kum ha ka ta ka por kan sawan kam damut e ba utrai ungwan be ha ka por men chiteng sinya ha ka ni ka bangi yo ida ni ka khmat ka bakinja met te hendrai ka ni ka kren ha ka por bampoi perkhat dei kum ha ka ta ka por ba utrai jongi unwan na mar kata long pi ki bala ready wan nam ong utrai udang slam ban wan ngan enjoy shwa bat ka ni ka perthai Namar ha kapor ba pi mot ha kata kapor utrai jongi unwan bagak tien ka jok ublay ko ong kumno onda kumta kita ki thei satti onda kumta kita ki thei satti baro kilay yeng bat kilay shnai ki sharak jongki kini ki san ngut ki thei satti ki bastan
Kila shnai syarak ki jongki bat kini ki babet ru kila ki ban shnai syarak ki jongki. Henry ka ting ka jong ublay ko ong kum no. Ko ong ba? Ko ong tu kita ki babet te kila ya ong ha ki basta tu ai hangi. Na ko pniang jong pi na baka syarak jongi kan salem. Ba pin shna ya ka syarak pa jong pi pihak bandon kam ya ko pniang. Kini kisan ngut ki thei sati ki babet kim shem la don ya ko pniang. Kim la ban pen itnat ya la de dale leiru em la da kim don ya ko pniang na mar kane ka tin shna la da pin pe da ka bible phareng ko ong trim kamut ban pen itnat. Pin la ban pen itnat e ka jing em ka jong pi klem da don ya ko pniang. Pihak bandon ya ko pniang knang ba pin la ban pen itnat ya la de. Kini ki thei sati ki pastat ki la pen itnat ya la de. Kum ka nong let kurim. Shua ba kan ya shem yo nong let kurim. Kada pen itnat ya la de kada pong de ki jan ki bale. Ka jan ka bale ka thawe ka jing khot. Kumbang Ukraine ya pi na ka ka por sha ka por. Bangi de ban kup ya ka jan kup ka bale ngi haban em ka jing em ka ba khot na do ki jing mot ki jing prakhat ki jongi. Na do ka rukum bam ka jongi ki jing bam ki basni ki ba jobo ngim dai ban bam. Ngi haban em ka jing em ka ba khoi ngi haban brat no e ka jing jot jong ka jing em ka jongi ka balong ka pop ngi haban kup da ka jan kup ka bale ka ba thawi ka jing em ka ba kinja man sem ka ba khoi ka ba sngur panong let kurem kat no ka pen itnat yala di shwa ba kan ya shem ba unong let kurem kum ta hi ngiru kum kita ki nong let kurem ki ba kinja man sem ngi haban long kita ki bala pen khoi yala de ki bala pen itnat yala de. Lada pilong kita ki bala pen itnat yal de lada la yo sat no ya ka pop ka jong pi da ka snam ka jong try ka mot pilong kita ki thai sat ti ki ba start ki bala pen itnat yal de. Kini ki bala nang ban pen itnat yal de ki de ki ba doni ko pniang. Haba pi doni ka ten ka jong oblai pi nang ban em ka jing em ka ba khoi ka ba suba han reklem ka pniang pin la ban pen itnat yal de. Ha pedeng ka jing dum kum no pen itnat. Pen pet ke ru pin yo I henre ha pedeng ka jing shai pi la ban pen itnat ya la de na mar kata kata ko pniang ka long ka badon kam ha ka jing em ka jongi henre ki ne ki thei sati ki ba bet kim shim la don ye ko pniang ki sien ba pi don ye ko pniang ka don ka jing shai bal ada wan ka le ka ba be ka thep sakat no ka no ru la da pi la khang lot e ka jing khang ka ba mot ya ka syarak hi ka bala pen khoj bat ka bala pendap pniang ka to ka le kan la ban plep na mar phila khang ya ka jing khang jong ka yeng ba ro khoj ka ba mot ba la da pi don ha ka long yeng ka jong utrai ka le jong ka jing tin ju ka la ban wan ha ka jing em ka jong pi te henre ublai un khang ite ki jing khang pa ro khoj ba ka ka le jong ka jing tin ju kan la ban plep ya ka jing em ka jong pi ka ba mot kan la ban pen yap ya ka jing long man siem ka jong pi na mar ba pi long kita ki ba pen khoj ya ka syarak man la ka sngi ha ka ba kin jamet la da pi pen khoj tang hi sin shte yo ka la piang henre ha ka ba kin jaman siem man ka sngi ya ha ban yet bahaya la de mestap ha ba pi ke pi ha ban yet bahaya la de men met chwa ban tia pi ha ban yet bahaya la de kini ki priu ki badak da ko pniang ka jong mun sim ba khoi ki long ki bala ban yet bahaya la de bat ka jing tin ju ha ba ka wan ru kam la ban plep ban pen yap ya ka jing long mun sim ka jong ki na mar utrai ula khang no e ka jing khang ba ro khoj ba ka le jong ka jing tin ju kam la ban plep ya ki da le ru em na mar ngatep bala da ngathang syarak la da ngala khang lut ya ka yeng kal ka nam la ban plep ya ka tu ka syarak ka bangang la pen me ha yeng kum ta hi ka long ka jing em ka jong pi la da pi don hi bat ublei un khang lot e ka jing khang pa ro khoj onam don le yong ka bala ban plip ya ka ta ka syarak ka badon ha ka jing em ka jong pi na ma pi dap da ka jing shai ka jong ublei hanre ka bas ngau si kini ki thei sat ti ki ba be ki la kwa ban pen itnat ya la de hanre klem ka pnyang kim la ban pen itnat ya la de ha pedeng ka jing dum ba ka tin ka jong ublei ka ong kum no ka tin ka jong ublei ka ong hanre kita ki bastat ki la ya thu ki la yo ong ba yo kan dap yangi bat ya pi ru to khi let ken shai kita ki bade bat dat thiet ya la de ka bas ngau si ka long kane ba kini ki brio ki balong kum kini ki thai sat ti ki ba be
ki bom shem la khan ko ri ka tien ka jong ublay kan poi ka por ba ki ni ki brio kin don ni ka ta do no ba kin kwa ka tien ka jong ublay hanrai kan poi ka por ba kin yo ya ka tien ka jong ublay nama ka tien ka jong ublay kala dep ban kran shai ngi pek amos kal nong ka ba pra ka khot ka ba khat wai ka tien ka jong ublay ka ong kum no hakmi ki si kin wan utrai ublay pat ngan pha ka jing kerdo ha kari ka jing kerdo pu hanrai lamne ka jing sliang ya ka hanrai ka jong ka jing yo sngoy ka tien utrai kan sapoi ka por ba pi kibrio ki balle bom su nyaw ya tin ka jong ublay pin salong kum kine ki thai sati ki ba pi kwa ban yo sngoy ka tin ka jong ublay hanrai pin yo da le ru namar ublay un sa khang no ya ka lat jong ka jing isnai menta pi dang yo sngow wat haba kadon kani ka lockdown la ban le ching mane hanrai lang ba ki tv lang ba ki youtube lang bagi radio lang bagi pathai khubor phiyo ekak chen ka jong ublay hanre phinduk tip yakane ka wai bakan sa poi ka por ba phin yo shu ekak chen ka jong ublay bat kalong ka ek ka bas ngau si onda poi ka ta ka por phin salong kum kini ki thai sati ki ong yo bangin sayap ai lem ka phniang yo ba ka sharak jongi kan salib ka bomot ki ong ai yakak chen ka jong ublay yo bangin yap te hanre kat badang don ka por kilale bom su nyaw on dala dir pat ka por sapan ka bamot kam don jing mun toy dala dir ka por pin yo shu da le ru hanre kat badang yo kalat ka badang yo ka por shakri yo blai wat nam long kita ki thei sati ki ba bet ki ba ai tai ka kerteng ka jong phi ha ka balang hanre ka tien ka jong ublai phim shim la priang phim shim la le e ka mon ka jong ublai Pis ngau ko mau try ula don ha ka jing em ka jong pi henry phim tip ban na du menu ula det ban mi na ka jing em ka jong pi de na ka ta ka daw phim shim la yo mat ya ka ni ka hima ka jong ki beneng na du nang ni na khandau ublei jungi u kwa ingi bangin long ka ta ka nong lek kurem na mar ka ta khlem ko pnyang ngim la pen internet ya la de ban pen kho ya la de bat halor jong ka ni ka bentang akwa wangan pen shai shapi na mar ki don ka tu ka ni ki bala hikai bakla shapang kini uni unong lek kurem bat kine ki sangot ki thai sati ulo ong kum do ulo ong ba ujisu jongi marway bat ki thai sati pat sangot kamot ujisu ula shong kurem ya ki sangot ki thai sati hanre wat nom perkhat baklai kata kum ba ki don ru katu ne ki mizo ki balawan ban aji hikai ban ong bo trai jongi udon lok udon khun ru hanre kum kita phim de ban ngai kata kalong ka ka ba kabasniu hadu kata ba phin perkhat yo try jungi umlong kumta namar balai namar ba habangi la yu i yo jisu jungi habau im hakani sla jogani ka perthai u jisu jungi u klem yo breu u klem don khun don kti bat ngin da ya pet lang bat ngana ka ting ka jong ublei Matthias arpu ar do khat balai phok ong kumno Matthias arpu ar do khat lai phok kakti ke jong ublai ke ong nabaha kata ka jing mi pat kim ya shong kurem ken ka jing mi pat kim ya shong kurem ken lemni ya pen shong kurem henre ki ya long kum ki angel ublai habnang kakti ke jong ublai kala kran shai ba ha ka jing mi pat ru kanam don kata ka jing ya shong kurem ba ha ba ujisu jongi ulawan ban long do shakani ka porthai ru am sham la khai una ka do henre la pun yu una mun sim ba khoi Dei namar kata wat nam sngo thu baklai ya kani bo tra jungi kwa ban chong kurem bat ngi hanrei lashim ya kani ka benta namar ba kaktin ka jong ublai ka long mayan ba utra jungi kwa ban ring dur yangi bangi long kita ki thai sati ka mot ka man sim kan thai bat shin rang ka mot ka balang ka jong trai kalong kata ka nong let kurem namar balai ba ukwa ban penyas riem yala de kum unong let kurem namar unong let kurem uju pendap penbiang ya kalong yeng kalong sem yala ka jong ka kurem yala ki jong ki khon ki kti namar ba u iet ukurem hi u bashisha upendap upenbiang ya kalong yeng kalong sem upendap yala ka jong ka kurem de namar kata kata u jisu ulabu da ka ne ka kentien
Ublay ulobo da kanika kentine u jisu kum unong let kurem. Bat yangi pat kum kanong let kurem ba ukwa bandon ka jinga day ka bajan. Bat ngi. Balay ba ukwa ban kurku yangi ba ukwa ban ay kata ka peneng ha ka jingim ka jongi. Bat haba ulalet ha shuwa jongi ru ulalet ban krek ka jaka na ka banta ka jongi ba u da shime kata ka jingkit kli kum unong let kurem. Hanrei kamut ban ong ba ukwa ban chong kurem yangi namar kata kam yaha bat kaktin ka jong ublay. Namar habala pun yung tra jongi ru pun no mensim ba kuat. Bat haba ula don ha ka perthai ru shim la yo brio bat ha ka jingmi pat ru ngim ya chong kurem shu namar ngin ya long kum ki angel namar kata kentat kum mi kata ki jat ji hikai ki ba hikai ha kata ko rukom henrei namar ba kaktin ka jong ublay ka long mayan lapen ya sriem yo ukum unong let kurem ba ukwa e ban kerku yangi. Kadai kata ka jingmut. Te kaktin ka jong ublay ko ong shushu kum nuang ini pen. Haba kita ngelet tiet te lawan utau nong let kurem. Te kita gi balay kloy gi let hapo lem bat u sha ka jing khawai shong kurem. Te la khang ya ka jing khang. Kat no ka long ka bas ngau tenat la da phi long kita ki thei sotti ki bastat. Ki bala pendap ya ka jing em ka jong phi da kaktin ka jong ublay. Kaba pishna ya ka jing em ka jong phi man la ka sngi phi pen itanat ya la de kum ka nong let kurem. Man la ka sngi ngi don kam ban long kum kata ka nong let kurem ka bala pen itanat ya la de. Na ka banta ka jong utrai. Bat ngin yo banta ha kata ka jing ya khawai. La da phi yo banta ha kata ka jing khawai. Ka ong kum no ha kata ka jing khawai shong kurem. Ha ka jing khawai shong kurem ngis ngotho kat no enjoy. Ubay ukwa ingi bangin ngin enjoy ngin yelek kemen nadu nang ni nak perthai bat u. Hari ki babun kim shimala yo ban enjoy kane perthai kim shimala yo ban yelek kemen namar ba kim shimala long kita ki bala pen itanat yala de nak banta unong let kurem. Bihapan pen itanat yala de nak banta unong let kurem knang ba pin long kata ka ba don ye kata ka jing ba brio ka ba kinja man sem. Knang ba pin yo ban mat kata ka jing khawai ka ba kinja man sem ka ba haba phi mat ha ka ba kinja man sem phi yo ru ka jingsuk ha ka ba kinja met natu nang ni na khndau an sa ai ka jing hikai extra chapang ka ni ka nong let kurem ngang la de blong ka ta ka nong let kurem ka bas ngot nat ba ha ka ta ka jing hikai ngan sa hikai phi ha ka wai pat ka por la da utra unia lam na mar ki don chibun ki bangan ha pan hikai phi bat la ong kum no hadin kata te ki lawan kita ki wei ki thei sakti ki do ong ko kan rat tu ple yangi ule ya thoti ula ong shisha nga ong happy ngam itu ya pi kalong shisha ka bas ngosi hadu kata la da pi kam ya la de ba pi la long kristan re utra jungi un ong ngam itu ya pi han re ki ni ki thei sakti ki bas tan ki ba pen itanat ya la de man la kasngi na ka banta utrai man ba ki ti e ka jingkhang kalong bala ple ngang la mat bahai kane habang wat yo blay habang tit e ka jingkhang ka do not ka jong trai uju ple ya ka jingkhang uju jubab ya nga hanrei kine ki thai sati ki babet haba ki la tit e ka jingkhang ka do not utrai shimla ple na mar man ba u la tit ma u kim shimla ple kila iben yo u kila insert yo u dei na mar kata ka daw ba shimla ple na mar bon ki long kita ki break ba wat yo blay tang ha ka por ba don kam tang ha ka por ba jinjar onda la yo pat la klet no i ka jing le ba ka jong utrai na mar kata phin yo lut i ka jing dan kam jo phi ha ni ka perthai teng phila ban yo wat ha ba phi ya lai tru na ka mon ka jong blai han dai baro ki jing dan kam ki jong phi phin la ban yo han dai la da phi long ki te ki thei sotti ki bas tat ki ba le ba yo utrai na ka wi ka por sha ka wi ka por da ka ba phin don burom yo u phi le ka mon ka jong u ha ba phi te i ka jing khang ka do no ka jong u long lak loi ban jubab ya phi la ka slam ka jing jubab de ba kampat poi ka por balle se phila duai nam ta ki ba e ki ba thon ki jong phi ki ba im ka jing im ka ba pop ka ba lali han rei wat ha pedeng ka ta ki la let no na ka ni ka perthai han rei nga nuot ban ong ye phi ya ka ni ka wei bala da phila ya sa hi da ka men siam baro da ka do no baro bala da phila long hi ka ta ka thai sati ka bala pen khoi ka bala pen li ya la de nga nuot ban ong ye ka ni ka wei la ki to ki ba hayeng ki jong phi ki la let no na ka ni ka perthai ya ka met ka jong ki shim la shu ban pen khia han renga tip ya ka ni ka wei ba ublei ula pen khia e ka men siam ka jong ki namar ublei utip kham bha ban yangi namar ublei utip balada kin im ha ka ni ka perthai
lẽ sẽ kindang imbiang ka jing ka pop ka pen ngau si yo play day namar kata katau ba utrai ula penlengkot ya ka sngi ka jongki tang namar jong phi ba phi yo play phi duwai na ka benta ka jongki bat ublay jongi rulong ubalak ploy ban jubab e ke jing duwai ke jong phi hadrai la da phi long kum gini ki thai sati ki ba start phi wat yo play tang ka por phi don kam ka ba mot ublay dale lay ru em onam la ban jubab lot e ke jing duwai ke jong phi namar kata wat nom long kita ki thai sati ki ba bet henry to long kita ki thai sati ki ba start ba ka bible ka ong shushu kumno namar kata to sharai na ba phim tip lamne ka sngi lamne ya ka por ka ba uwan ukhun ubriu ngingim tip e ka jingwan arsen ka jong utrai lano kata ka por kan wan henry ngi haban long kita ki ba sharai ki ba pet ngor man la ka sngi man la ka klemat ngi haban pen itanat yala de kum kan nong let kurim kaba khoi kaba suba kaba sngur namar phim tip let's say kani ka por kandang slam ru ba unwan ringim tip pat ya ka jinga shem marmet ka jongi pat upan yo utra jongi unwan no she engin let la dangim pat pen kre let's say kani ka perthai kandang slam ban wai ru han re yo ka jingim ka jongi kala dai ban wai no ngin le kum no ngin le che ai de namar kata ka daw long phi ki bala pen kre na ka wai ka por sha ka wai ka por pen kre na ka wai ka por sha ka wai ka por ap ya ka jingwan ka jong utrai la utrai jongi upen tot ban wan henry wat nom yo thia kum ki ba bon ki la yo thia henry long phi ki ta ki ba sharai ki ba duwai bat ai phi yo ma de ka ka hima ka jong ublei na du nang ni na khandau ke e ka banga kwa ban ong ye phi la da don mano ki ba penting pen shep ting e phi kum ba ki la wan ki ta ki nong pen shep ting ngi ki bala ong ngi bangin sei no ki pisa na bang long shu ban le school bat kum ta ter phi wat nom nget ya kata ha ka ju ka por ki badang puli ben ha ka ju ka por ki ba phi trei kinu ki jing trei ada phi don ka pisa ban thep ha bang ru thep te henry ha ka ju ka por kham tam na ka ban ta ka men sim phi ha ban trei pelang na ka ban ta ka men sim ru bat pelang na man ta ka met ru na man ta ka lawai ki khon ki ti ki jong phi kam long ka babakla ba phen pelang ba phen thiet ki jaka ki puta kam long ka babakla henry phi hap nang pan ban pendon burom yo blei ba phi hap ban bu shwa yo blei hakmat ban phi hap ban kan show khambon pen ban ya ka e ka ba kin jaman sim wat nom sngo thu bakla kom ba la don ki bala pen sngo thu bakla yangi henry ki to baro ki long tang ki jing hikai ki ba bakla te la da utra jungi unwan no ru a unwan lada udang slam ban wan ru om lele te rai phi long ken ki ba sharai long ki ba duwai trei bet ya ka jing trei ka ba phi de ban trei lada wan ha kanu ko poru ka biang bet namar ki don ki balai de no ki chaka ki puta baro khaj han rai hadu man tau tram pat wan ba ka jing im ka jong ki kala long ka ba jin jar bha namar kata ublei lo bu ingi hani ha parthai bangin yo mat e ka jing sup neng namar kata wat nom long kita ki thei sati ki ba bet ki ba sngo tho baklai ka ten ka jong ublei henry ai phen sngo tho ba ha ba phi pule ka ten ka jong ublei bat wat jumis hi ki jing hikai ki bangan yo ban hikai phi na ka wai ka por bat ngap bet na do bas dang ha do ba kut la da phi de kita ki bam patip e kalenti ki bala tip e kalenti te ka sa ha phi henry kham tam ki tu ki bam patip ba hai kalenti phin suk ba ban yai lenti la da phin ngap e ki ba ngan yo ban wan ra shapi na mar ngan ye le ban wan ra ka ba kham pen suk ye phi knang bakan long ka jing kur khu ye phi te to ble un yo ban kur khu ye phi na ka ta ka buram ka jong ble ye ro itrai